Minta kasngi ka balang ka kinmau burom ya u Dominic bakui u Dominic na bolong na Italy. Lakha ya u katway spa hinyupo balaklat kadar spa arpo we. Ula imtang sanbo we snem Henry ula kerlalong uba paunam badu nongseng jong kawe ka seng yalap ya ka kubor baba. Pat de lemba jongu ngilayoru ya ka jingriu bele rosary bakui kamaria teizoti kalawan pau hau dakabara rosary bate nangdo ngilayo ya ka ne ka dur ka dar jonga jingduwai rosary. But kumjuru haba ka kemi jongu kala armet yawu kala don kawe ka jimpos niu kalang kumne kala yo I uwe uksew Barhem bayom bad bali ubara ha ka Shyntur jongu kawe ka ding Barhem bad udang mare keleng bad hadin enda kala kindit kala late panjimut na ki father na ki ba duai bad kila batai haka baduni ukun jampi ulang ubashirhem haka tinu bele bad unpin priang ya ka kubar baba keleng kralem tiing kralem artatin bad kumba labatai kala urlong shisha haka jingim jongu Dominic bakui bad wat mentaru kaseng balastang dau kalong kaseng bayalap ya ka kubar baba da ka jing shirhem keleng ka perte bad lemba jongu ba ka balang kalayo ya ka jinglong batimai bad ulang unongyala bashirhem kalam artatin bad kumjuru lemba ka jing shirhem jongu ken kamada Mary kalalap yawu banwanra ya ka jingduwai bashirhem jingduwai rosary bad de lemba jongu kala priang ya ka jingduwai rosary ko himmen ko para man pa iway ngidon ki kameram ban pendep habang yatrelang badu try habang yatrelang badu jisu un kindiyo burom yangi tenteng don haka jingim jongi ngiartatin bad ngi kenrantin henre jisu peit yangi iway pa iway banlong ki nonglang kubor jongu ban ra ya ka kubor shakibriyu bampat yosngo ya ka jingi jongu bad ngide ban yatrelang bad kanega jingkot ka jongu